khang kibang bat ki office Shillong kum gejilek buram ya Dr. Ricky AJ Synkon penlong ka FSSAI ya kejing jurip halor kidukan syabat marbam hadin kejing ujor jong kipat ba disebut Menteri Ketenat ki Kampo yang ke Sorkar Pedeng Amit Shah ha ka 87 CRPF Day Parade ha Guwahati bat nang klan kejing itrelang ha Pedeng ke India bat Brazil pemna Modi ya ke Center of Excellence for Digital Public Infrastructure. Mentang ini pa cari kubor nak keleng ke bentar jong ke jelah. Yak jinglek buram khadu ya kemet basak jong Dr. Ricky AJ Synkon udkhat ka Parliamentary A Shillong Parliamentary Constituency lapenlong mentah ke singih madan ICR nong seder pedeng jingi don lang daki hajar ngut nak keleng ke rilum KHASI bat jantia. Dr. Synkon ulah kelak nak kendit ha kendai terik urumpang hadien ba ulah kempang kat ba udang ilek kai futsal ha moyong. Ka jinglek buram on tap kelas sedang da ka jing ai buram nagi hek sorkar bekentu bi usumbut menteri rang ba ubak senyo balang dahar u presiden ka VPP ubak Arden Mele Besayomot u Profesor Sumar bin Umdor kan hiu pat kit khot jong ka jong ubak Synkon ka sing Voice of the People's Party kala sop da kalama jong ka ya kesenduk bat kilabu ya kisentiu la yop yang ya kijing thok sngolem na ki dor basnong ki sing san perthei bet ki sing baper ha kaba ya ki katuk ne kijing thok la pule pat ba kum na lampang ka lok sabha na ulat ki jala meklea na lampang ki dor bar tho an ki jala meklea na ka office menteri rang ba na ka kenhon menteri bat na UMP ketura ka balang presbyterian kala pelong kijing ne am bakhadu ya kamet basak jong u ba Synkon ka jingwan skolem jong ki hajar ngut ki breu ka penpau ya ka jing buram bat ka jing i jong ki ya u ba Synkon u ba ka jing klat kendit jong u ka lawan ra ya ka jing do nang ka bakrau ya ka san perthei jong ka jela bat ka snong ka thau jing pendon buram ka I've finished the list. I've kept the faith. So now, Rome awaits me. The righteous Rome is awaiting him. And I get him today on the high. And we need him. And the left is you like home. Young country. Advising the room. Bring up the tourism. Ki kenhun sing bahalang kila penbor ya ki bang bat ki company shimat akathan kendai lat nong mensong penthor nong thmai bat upper shlong ban khang khadap menta ka singi lor ka jing ki persya ya ka jing play jong ki ha ka sing on tap ya UMP ke shlong u blaklat no Dr. Ricky AJ Synkon ki dukan kila khang lut ya ki shutter nadu kiting road ha du kendai lat ha ka ba kenhun sing bahalang kila ong ba ka jing play ya ki dukan ha ka sing on tap kalong ka jing bamburam ya uni nong ilam ha ka wai pat kalyang ka hanyu trap youth council kalap mi ya ka jing garpat ya ki bang bat ki office trekam jong ki riu shimat ban khang kum ka jing le buram ya ka ni ka sing on tap kum gadak jong ka jing snosi lang ya ka jing khlat no jong UMP ki katu kat ni ki bang hanong po ki lakhang menta singi kum ka jing buram ya UMP ka shlong Dr. Ricky AJ Synkon
ubala klat no ha ka kendai terik rompang arajar apun riu ya ka jingkhang la pen beda ka seng new trap youth council nong po circle balam khmat do presiden uba Tony Shela ubala kentu ya ki bang ban sang yet reka menta ka sengi kat ba kat tu kat ni ki bang ha ka basdang kila play rei hadin pat kila khang no kum ka jing brom ya ka jing kerpat jong ka seng ka jingkhang support jong ka bang jong ki bang ka pen pau ya ka jing snolem jong ki snong ki thau bat ka jing itho ya ka jing no senyang jong u Karena kalian juga seng kepala hak ini pun nak CC but harus nak kita bakal hari berkeling sokong jangkari CJK baru di institution nanti nadu di bank di office rekam juga sokar blok sokar lakha baik di makan kita harga jinglap ini KHASI dan nokok circle kiladan ru katong ni tli bank kita kimsel la from yang kita ski kita katong mungkin play yang pi di kiladan di bank kita play katong ICI bank SDFC Central bank lagi not is bank but we bank kila play akan kasi but kita nak lihat ki officer jong food safety hapok kalama jong food safety and standards authority of India kila let jurep ya kidukan sahabat kidukan jing bam khathan polo ha kisni thoding hadin kijing ujor jong kipat ba ya kijing bomkho jong kirukam shat ya kijing bam ha kani kijing let jurep balalam khmat do ba em ding do kala syam ba katuk ani kidukan kila yai pendam kam da ka ju kom pnyang baladep shat palat ya ka lai sin shat ka babu juma ya ka kwat ka khia jong ki nong bam nong di kumbah nyau kilo ki jing bam baladep shat da kum kini ki umpnyang la kurup no bat la IT sha ka municipal board ka jing thu jong kane ka jing la jurep kalong ban pentre kam ya ki kendon jong ka food safety bat ban yada ya ka kwat ka khia jong ki pat ba da ka bak hanglat ikir kam le ki bum shnganya pedeng ki dukan dia marbam hapo ka thain ki pulit ka anti narcotic task force kila kemno ya uba one board karpran sau pras nam karta uba de nong snong jong ke snong sorang kham hamaulai bypass ha ka jan mit jong ke singi thoding ha ka ni ka jing pen upship ki pulit ka ANTF kila yo group R tli ki senduk sabon ki badon ya drug uba khia R point we sau gram uba shong dor kumba R lak tengka kani ka jing yo kem ka de ha ka por kumba nyo baje jan mit kat kum ka jing yo jing tip ki pulit kelatan no ru ia kekali marutikar jong ubak harpran kum si bentah jong gejing tokit. Ka ampati kala pelong ya ka regional cam ha ka sing thoding ban penklan ya ka jing pentrai kam ya ka National Food Security Act la pelong da ka office jong deputy commissioner supply ka South West Garo Hills ha ka jing tre lang bat ka class state food commission kani ka program kalamat phang ya ki kendon ban pentikna ba amdan weru unong shnong undo jingbam u chairman ka commission uba DP wa lang ul banjur halor ka jing penne ya ka jing bha bat ya ka jing don jong ki mar bam bala sam leng ba ki dukan ration bat kentu ya ki nong yo mentoy ban pensngo halor ki jing e jong ki ha kani ka kam la ya keren ru halor ka midday meal leng ba ka scheme PM portion ka jing penyo ya ki jing bam ki batay leng ba ka Ganwadi center bat ke jing penpoi ya ki mar bam saki jaka ki bajungai. We operate the state food commission operate because of the Food Security Act of 2013 because the Act National Food Security Act 2013 is there and the accompanying rules are there. That's why the Food Commission is in existence. So as per section 14 of the MEGHALAYA State Food Commission Rules 2018, we are to hold these regional camps all over the state so that all of you citizens are made aware of what this commission is supposed to do.
MEGHALAYA State Skill Development Society MSSDS dah kejing job kalau penkut nak ya ke recruitment drive ba arsengi ha office jong Deputy Commissioner East Gentle Hills District pela penlong ha kat kendai bat arpo terik menta ubnai kumbalai spak sopo arngut ki kertong kila dep ban penrung kerteng ha ke singi ke banengkong bat lai ar spak lai penyungut ha ke singi ke baar ke pen ya kejing wani menta shirham jong kinong wat kam na keleng ke district kani kejing sedang ketemu ban penyeso ki samla ki badan sab bat ki ba angnut bat kinong aikam na kita nak berper ka ban ailat ru yaki ban yo yaki kam ki bakham ha bat bat pen khlan yak bha kamyat jong kinong wat kam ha ka than ka Federation of KHASI Jantia and Garo People FKJGP Ribhoy unit menta kasngi kelpenlong ya kejing ya rali hanong po ban penpau ya kejing snuk ya ha ka ba yadai bat kimat kaput bat kejing shngan jong kinong shang shnong lasdang ya kejing ya pat ba na district transport office bat lapen kut hamadan pham sim lambat kejing penlong ya kejing lang pat ba bon naki seng bekentup ya ke KHASI Students Union bat ke Ribhoy Youth Federation kila lej penishim bentalang ha kani kasngi rengkat kejing senran jong kinong yalam Presiden ka FKJGP Central uba Bobby Dandi si kongsit uba la kentu ya ke sarkar jala ban simkhia mardor halor kijing bai kendu da kinong shnong ha kaput bat ulmaham ru ba unang penjur ya kijing ki lada ke sarkar kas ngap menti halor kijing dawa jongki Bagaimana visi kerja pada ini, bagaimana bentuk jemput ban, jom kita jom dah orang hasil, mereka bagaimana ini, bagaimana kita bisa, jom kita kasih, pada nama sahabat, kita nama, pada penjur, yang jigi jogi, pada kita penjur, yang jalan kita jogi, habis jenis kamer, habis ini jalan yang berapa hadu, bangsa dan benda yang kamu ka LS Imli production kelar ke yakin ko sngi kha ba supply jong CEO ba Lansius Imli da jing penlong yak jing ice nam ha blood bank nong po civil hospital uba Lansius Imli uba kum kadak jong jing ice ngop ha jong sya ke imlang salang bat ban ajing kersan sya ki nong pang ha kapor ba ki don kam snam kerki shu la banjur ba wat la ka karkhana jong kamla ban sikulyang na kabenta ki pajba ki bala ajing kersan lang ha ki film bat ki jing rai jong henrei kajing ice nam kalong kawai kabadan jumut tam ha kaban no senyang lang sya ke imlang salang tekum kadak kajing sungu bat iki paiba na kadang ngajongi ngeblan basiu keliang iki paiba hanrei kum kadak basiu keliang bat iki paiba niwan hane bat ai bat tak senam ngajongi hanam ba kajing ai jong kasnam jongi mata kasni kalong bat ta cingai keliang iki paiba kinu ba don kam ha ka ba kajing don kam ba kerki kimla ban thiet kimla ban yo dai tani ubangi ai kila ban shin keliang nang ne apa hospital mo Kahanuman Vyayam Prasar Mandal HVPM Amravati rengkat bat ki kena berim jong ka HVPM Tura mentakasni kila penlong ya ka awareness bat counseling program halor ka physical education bat career guidance ha government girls high secondary school Tura West Garo Hills lawan banisim menta da pala lai pungut ki kena school ha ka ba kaladan ka jingyatai ka basani ha pedeng Dr. W Kendall Singh u Dai Meilan baru Agustin sangma halor ka jing ba yadai bat ki rukom a jing tip sepang ki jing kilan met kila dio kam yo jam bat ka jing don kam banyai biteng ya ka jing sim bentalang la don lang ru u district sports officer u Mongera M Marak bat ki wei ki kan rem ki lendan. We came here for enlightening the students about what is physical education, what are the future scopes of physical education, and what they can pursue in future regarding the subject. And objective behind program is to give the insights about physical education subject, to give the insight what is physical education. Physical education, so there are misconceptions which normally students take because they think that physical education is a easy subject, which most of the people things like that. But it's not only that, it is a career option.
Ka grassroots organisation ke badan Hashlong ke pelong ya ke workshop basis ni halor ka Indigenous People's Right ha Nokma Council tura na ke benta ke kinokma jong ka the dengre menta ke sengi. La pelong ya ke program ha ke sin ke benengkong hari lom garu ha ke ba UCT sangma ubadai director berim jong kenat arts and culture Sarkar MEGHALAYA ulalong kum ukong san. Unong ajing kren u Roger Benny sangma lembat unong ya sahaj an u disam di shira keleta halor ka hok jong kiri ulum ka kernit ke bahan reo bat ke kerdan bakongsan jong kinokma ki nongkran hagani ngi kila banjur halor ke jingdon kam ban penkuk bor ki snong githa ban yada ya ki jaka ki puta jong ki trairi trai muluk bat kila pensuthu pat baru halor ki hok baper ki bahap hapo ke kernit ke bahan reo. Grassroots Shillong, it's a rights-based organization, mostly working with indigenous people, with government, civil societies, like-minded individuals to empower, to enhance indigenous rights politically, socially, and economically. First phase, we have started with Gadingri unit. So today, many Nokbas, the headmen of Gadingri area, have come over to attend this one-day workshop. Theme is Indigenous People's Rights. We organized this program for giving awareness about the indigenous. Mentang ni pajai kubor nak keleng ketan cetai lami ni. Guwahati Assam la sakhi ya ka 87 CRPF Day Parade mentakasngi ha ka bau menteri ketenat ki kampo yang ke Sarkar Preng Amit Shah oleh simbenta kum ukongsan. Ha ka ni kasngi la rakhi ya ka jing yai shakri bat jing ai tilut jong ki sipai Central Reserve Police Force ya ka shong san jong kri ki he ki han bat ki pulit langrut le simbenta ha ka ni ka parade ka bapen I ya ka buram ka akor jong ka jing kular bat ka jing kular kajing don lang jong menteri kampo ing kapan pau kajing itu jong Sarkar ya ka benta bakongsan jong pulit CRPF ha ka bawanra ya ka shongsuk shongsngan ha ka leng kari. माननीय मुख्य Menteri Rembak kat Tripura Dr. Manik Saha oleh simbenta ha kejinglang play ya umat Dorjong Dr. Syama Prasad Mukherjee ha agar telah mentah kesengi ha kini kejinglang la ai burom ya kejing imjong Dr. Mukherjee ubalong u nohelam bapau keri ha ka bau Menteri Rembak ulama pang ya kejing nok senyang jong u sha keri kini kejing rakhi kala kring ya kejing wan simbenta jong ki he ki han bat ki pajba kapan pau ya kejing lek keman ka bakongsan ha ka culture bat ki history ha ka jela. तो आज का दिन मैं समझता हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है और पहले उन्होंने ये भी कहा कि घर में हमेशा अपना मातृभाषा को लेके बातचीत करना चाहिए, नहीं तो अपना भाषा भूल जाएंगे, अपना परंपरा भूल जाएंगे और ख़ास करके उनका जो इतिहास है, उनका जो चर्चा है, उनका जो मान संस्कार ये भूल जाएंगे। तो इसीलिए पहले मातृभाषा को लेके हमेशा बात करना चाहिए। बच्चे लोग हम लोग आजकल Mentang ini pasha ki kubor nakeleng nakeri. Menteri orang bakdo keri u Narendra Modi ulapan pa yang jing day bat kejing syanya ke baklanya pedeng ke India bat ke Brazil bat ong ba kejing peniar ya ke kai pateng hapok kejing soy ya ke India Mercosur kan nang pentlan syuk ya kejing day ha kayok kekot ulapan mena ya kejing temu ban seng ya ke Center of Excellence for Digital Public Infrastructure ha Brazil bat kedauru halor ki kam ban kam kongsan jong kajing itrelang bakentub ya ke artificial intelligence ki supercomputer ki semiconductor bat ka blockchain ha kaju kapol ulapan pau ba ki core technology day ban kentub lang bat ka day
ban long kum ke jing pni so sha ki liang bapher के साथ केवल आंकड़ा नहीं विश्वास का प्रतिबिंब है। राष्ट्रपति जी के साथ आया बड़ा बिजनेस डेलीगेशन इसी विश्वास को दिखाता है। भारत मर्कोसुर ट्रेड समझौते के विस्तार से हमारा आर्थिक सहयोग और सुदृढ़ होगा। टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के क्षेत्र में हमारा सहयोग दोनों देशों के साथ साथ पूरे ग्लोबल साउथ के लिए महत्व रखता है। मुझे खुशी है कि हम ब्राजील में डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने पर काम कर रहे हैं। mentang ini pasha ki kubor na keleng ke perthei u Presiden ka France u Emmanuel Macron ula ai jingkren halor ka jingyo khajna badang shen da ke US bat ong ba ka long ka babha bandon ya ka bor ha ka rukom senchar ha kri kani ke jingkren jong u ka thau ya ki jingkong san ha ki rukom khmi bat jingpen biang bin pa bin ha ka bia dei bat ki rai jong ka rukom khai pateng ha ka perthei da ka bakdo bakum kini ki sinjam ki ben pau ya ki bor jong ki jaka ba senchar ban penyo ya ka kuj ka suba bat bandon ka jingkit kli mentang ini pas lagi kubor jelek kai ka jing ilaka Super 8 jangka lempung ICC T20 World Cup kelas sedang mentagasi ha ka ba New Zealand ka layakun ya ke Pakistan ha ar prima dasa stadium ha Colombo kani ka jing ilaka ka long ha ka por nyo beje janmit ke India kan sedang ya ke jing ilaka ha ka Super 8 la sha ke si persya ya ke South Africa ha Narendra Modi Stadium ha Ahmedabad ha ka group 1 ki kan hon ki kan thop ya ke India Zimbabwe West Indies bat South Africa kat bahaga group 2 pat ki kan thop ya ke Pakistan Sri Lanka England bat New Zealand kawai pakawai ke kan hon ka hap bani la kai lai tli ki jing la kai ha ka group jong ki ha ka ba artli kan hon ki bon ha kli do kin yo rung sha ke semi final बैक टू बैक विकेट भारतीय टीम 4 जीत के साथ टॉप किया है। mentapat ini pet yak jinglong juman kesimneng hakeleng ki benta jong gejela hatura kajing khat kalong 4 degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius kajing singam khau kalong supply naka shispa haba pai pat anong ba shalong kajing khat kalong 4 degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius kajing singam khau kalong sapusau naka shispa kat bahajawai pat kajing khat kalong 4 degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius kajing singam khau kalong sapunyo naka spa kasimneng kan chai hatura shalong bat jawai Shuaban pois kubukut jong katuk bor ni pe biang sisi ni kimat bakong san. Tu daki hajar ngot ki pajba ban le buram khado yau MP ke Shillong u Dr. Ricky AJ Synkon. Kang ki bang bat ki office Shillong kum ke jingle buram ya Dr. Ricky AJ Synkon penlong ke FSSAI ya ke jing curut balor ki dukan sya bat marbam hadin ke jing ujor jong ki patba
Isim bentang Menteri Ketenat di Kampung yang ke Sorkar Peng Amit Shah ha ke 87 CRPF Day Parade ha Guwahati. Bat nangklan ka jini trelang hapadeng ke India bat Brazil pena umudi ke Center of Excellence for Digital Public Infrastructure. Perlok katung lepoi sekebukut jeng tuk kubor jengi mentaka janmit haduk menginjam yang berpi lesai kesengi kumdai pi barok.